Ka Saint Dominic RCLP School Mawkyndeng kala pynlong ka Jingiakynduh gi Kmie ki kaba bat ki Nonghikai haka khendai tarik Nailar kabala wanrah ya ka Jingkmen kaba khraw na baroh arliang. Hakane ka Jingiakynduh lang ki Kmie ki kaba bat ki Nonghikai la yo jingiamir jingmut kaba seisoh ban kyntiew ya ka pule puthi jong ki khynah skul bat ki Nonghikai ru kila yo kalat ban kyntu ya ki Kmie ki kaba ban phikir bat buddien ya la ki jong ki khun tang haka liang ki kot skul hynrei ban hikai ya ka akor ka burom bat ban kiar na ki jingsha ya lam bakala haki paralok ki bala ban pengop ya ki haki jingmlien ki basneu kham tam nei le haki drok kum kane ka Jingiakynduh lang laju pynlong kham menshua hynrei la sange ano mentaya kane ka Jingiakynduh lang la pen Kmie kabala wanrah ya ka Jingkmen bat jing sngotra ya kane ka skul da ki Kmie ki kba bat ki Nonghikai ru kumju Reverend Father Louis Rapthap principal bat ke Reverend Sister Aitihun lawai kila long ki jabing ba pro ban wanrah ya kane ka Jingialang ki Kmie ki kba ki bor penyat skul bat ki Nonghikai ha ka jingkren penwai Reverend Father Louis ula penpau ka jing sngongu ya ki Kmie ki kba ki Nonghikai bat baroh ki baladon kti ban pynlong ya kane ka Jingiakynduh lang ka ba seisoh bat ka ba mentoy ya baroh ha kane ka sngi ula penpau ka jingkmen bat jing angnut ba kane ka Jingiakynduh lang kan beteng haki senam bandangwan